the praise. Hallelujah! Hallelujah! Show them what you got the power. Hey! Sisa mentara ngidan gi kena ki strong sudah, ngidan ki kena ki belak berselek sudah tu Jisu tak daun ngidan ka bor ban ruang ngidan ka bor ban nyelap ngidan ka bor ban syat nama bau Jisu ai ka bor hangi. Amen. Jadi ki strong am kena bro. Oh ya. Jadi ma pi ba klan syaitan ni pi na. Klan mengi syaitan am pedi ka bor jong pi peni ksa jong pi bro ki kena. Let's go. Show them what you got the power. Show them all to see. Show them all to see. Show them a victory. Hey. Show them what you got the power. Show them all to see. Show them all to see. Show it victory. Singing hoorah. Hoorah. Ayo. Hallelujah, glory to thee. Come on, once again. Hoorah, hoorah. Ayo, hallelujah, glory to thee. Once more, show the power. Show them what you got the power. Show them all to see. Show them all to see. Show it victory. Come on, show them what you got the power. Show them all to see. Show them all to see. Show it victory. Sing it. Hoorah. Hoorah. Hey, ayo. Hey. Hallelujah. Glory to thee. Let's go and sing it. Hoorah. Hoorah. Ayo. Hey. Hallelujah. Glory to thee. Come on, let's kick him. Show them what you got the power. Kicking with your feet. Hey. Kicking with your feet. Hey, Satan on my knees. Show them what you got that power. Kicking with your feet. Hey, kicking with your feet. Hey, Satan on my knees. Once more. Show them what you got that power. Kicking with your feet. Kicking with your feet. Satan on my knees. Show them what you got that power. Kicking with your feet. Hiya! Kicking with your feet. Hiya! Sitting on my knees. Let's go. Hoorah! Hey oh! Hallelujah! Glory to thee. Glory to Jesus. Come on. Hoorah! Hey oh! Hallelujah! Glory to thee. Once more. Show them what you got the power. Show them all to. Show them all to. Come on. Show it victory. Once more. Show them what you got the power. Show them all to. Come on. Show them all to. Come on. Show it victory. 1, 2, 3, sing. Hoorah. Ayo. Hallelujah. Glory to thee. Come on. Let's give Jesus glory. Hoorah. Ayo. Hallelujah. Glory to. Come on, let's kick Satan. Hey. Show them what you got the power. Kicking with my feet. Hiya. Kicking with my feet. Hiya. Satan on my knees. Come on. Show them what you got the power. Kicking with my feet. Hiya. Kicking with my feet. Hiya. Satan on my knees, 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 knees. 1, 2. Let's go. Hoorah. Ayo. Hallelujah, glory to thee. Come on, let's go and sing. Hoorah! Hoorah! Ayo! Ayo! Hallelujah! Hallelujah! Glory to. 1, 2, 3, let's go and sing it. Hoorah! Hoorah! Ayo! Ayo! Hallelujah! Glory to thee. Come on, let's sing. Satan on my knees, come no. Satan on my knees, come no. Satan on my knees. Repeat after me. Satan on my knees. Okay, P. Come no. Satan on my knees, P. Come no. Satan on my knees. Let's go. Satan on my knees. Come on. Satan on my knees. Come no. Satan on my knees. Left, right, left. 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 Satan on my knees. Come on. Satan on my knees. Satan on my knees. Come on. Satan on my knees. Satan on my knees. Come on. Louder! Louder!
Glory to thee. Come on, louder, say, hurrah. And hey yo, hallelujah, glory to thee. Show them what you got, the power. Kicking with your feet, kicking with your feet, staying on my. Hey, show them what you got, the power. Kicking with your feet, kicking with your feet, sitting on my knees. Hoorah, and hey yo, hallelujah, glory to thee. Louder, louder. Hoorah, and hey yo, hallelujah, glory to. 1, 2, 1, 2, 3. Hoorah. Hallelujah, glory to. Can I get a rise on? Get on, no. Hallelujah, glory to. Hoorah! Hey yo, hallelujah, glory to thee. Satan, nimla yang ah. Ông nghe soi tán. Mềm lạiยังอ่ะ Không đâu. Soi tán. Mềm lạiยังอ่ะ Màyเป็นช่วยยังอ่ะ ไรมมละยังอ่ะ Jisu โยยังอ่ะ Ngan sakri ya Ngan kentil ya Ông nghe Jisu Nga ít ya me Nga ít ya me Nga ít ya me Ông nghe cái ông Jisu Nga ít ya me Nga ít ya me Nga ít ya me Ngin ông yêu Satan Hurrah Mem lại yang à Eyo Hak jat jong nga me don kum nong nong Hurrah Mem lại yang à Hak jat jong nga Satan me don kum nong nong Hurrah Mem lại yang à Mem lại yang à Hak jat jong nga Me done it on jump. Show them what you got, the power. Show them all to. Show them all to. Show it, Victor. Come no. Show them what you got, the power. Show them all to. Come no. Show them all to. Come no. Show it, victory. Singing, hurrah. And they hallelujah. Glory to. Yeah, singing hurrah, and they hallelujah, glory to 1, 2, 1, 2, 3, hurrah, and they hallelujah, glory to thee. Show them no. Show them what you got, the power, kicking with your feet, kicking with your feet. Hiya, sitting on my knees. Hey, show them what you got, the power. Kicking with my feet. Hiya, kicking with my feet. Sitting on my knees. Come on, say it. Show them what you got, the power. Kicking with your feet. Kicking with your feet. Sitting on my knees. Let's go, Satan. On my knees. Left, right, left. We crush his head. Satan, on my knees like a battle we fought ahead. Satan, on my knees, you cannot do anything to me. Satan, on my knees, come on, let's sing together. Left, right, left, left, right, left, right, left, right, left, right, left, right. We crush devil's head. We sing it. Left, right, left, right, left, right, left, right. Stoy tan me like a lad bay. Singing hoorah, hoorah, and ayo, ayo. Singing hoorah, hoorah, sing ayo, ayo. Let's kick him out, hey-ya. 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 Singing hoorah, hoorah. Singing hey-yo, hey-yo. Singing hoorah, singing ayo, singing hoorah, hoorah. Singing ayo. Hallelujah, glory to thee. Hurrah, hurrah. Sing ayo. Ayo.
Hallelujah. Oh, let's go. Hoorah. Sing ayo. Hallelujah. Wow, very good, very good. Sing it. Hoorah. Sing ayo. Hallelujah. Come on. Glory to thee. Hallelujah. It's right. Kita nam nyirwan ng jirwan mendayam ni aga buram yunu fitem. Ni aga buram yunu fitem. Ni aga buram Jisu. Na madam syaitan malakas singi pensoyangi. Malakas singi wan ban nyale yangi. Malakas singi wan ban tat yangi. Dem dai na. Hacaka bangin aila syaitan ngi ngilem nam tu menda ngilai ruang ngilem no. Ngilem nam tu. Ye nata. Tak kenal. Ubelai ka boringi em begini le you em. Tak kenal ai ka boringi begini le kejat dong ngina you. Kumno. Kipa. Kumno. Kumno. Kumno su. Tak kenal em. Ten su beli kong em. Syaitan udah napok jong no. Syaitan ai. Udah napok jong ngi ma. Tentang yang syaitan dan nampak jungi tak kadang ngisya elamam ngisya pensoi handai ken mau syaitan udah nampak kejat jungi tak kadang kick you amen kick the devils out hey kick the devils out we will kick the devils out oh Lord kick the devils out we sing hey ya hey ya hey ya left, right, left, we sing it left, right, left. Like an army, we sing left, right, left. Jesus says the winner man, the winner man. Jesus says the winner man all the time. Jesus says the winner man. Come on. Jesus is the winner man. Oh, 1, 2, 3, let's go. Winner man all the time. Winner man all the time. Satan is the loser man, oh the loser man. Satan is the loser man, he is losing all. 1, 2, 3, let's go. Loser man all the time. Loser man all the time. Let's go once again. Loser man. All the time I am on the winning side. I am on the winning side. Oh, once more, let's go sing again. I am on the winning side. I am on the winning side. Oh, 1, 2, 3, let's go. Winning side all the time. Let's go. Winning side all the time. Sing it up, we say. Jesus, up, we say. We say, up, we say. Come on, up, we say. Jesus, louder, up, we say. Louder, up, we say. And we say, down, we say. We say, down, we say. Louder, down, we say. We say, down, we say. 1, 2, 3, we say. Winner man. Jesus is the winner man. We say, winner man. Winner man all the time. I am on the winning side. Well, louder. The winner I am on.
Hey, the wind inside, oh, come on, let's go and sing together. Wind inside, wind inside, wind inside, wind inside. The time, wind inside, wind inside, wind inside, wind inside. 1, 2, jump and say, we say, wind inside, wind inside, wind inside, wind inside all the time. Wind inside, wind inside, wind inside, wind inside all the time. Show them what you got, the power. Show them all to see. Show them all to see. Show it victory. Show them what you got, the power. Show them all to see. Show them all to show it victory. We're singing hurrah, hurrah. Singing ayo, hallelujah, glory to thee. Louder, louder, singing hurrah, hurrah. Singing ayo, hallelujah, glory to 1, 2, 1, 2, 3. Hurrah, hurrah. And ayo, hallelujah, glory to. Louder kids, let's sing louder. We sing hurrah, singing ayo, hallelujah, glory to thee. Come on, show them what you got, the power. Kicking with my feet, kicking with my feet, sitting on my knees. Hey, show them what you got, the power. Kicking with my feet, kicking with my feet, sitting on my knees, singing hurrah, singing ayo, hallelujah, glory to my Jesus, to thee, singing hurrah, singing ayo, hallelujah, glory to 1, 2, 1, 2, 3. Hurrah, sing ayo, hallelujah, glory to thee. Once more, once more. Show them what you got, the power. Kicking with my feet, kicking with my feet, sitting on my knees. Show them what you got, the power. Kicking with my feet, louder, say it. Hey-ya! Sitting on my knees, sitting on my knees, sitting on my knees. Come on. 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 Louder, faster, singing together. Sitting on my knees. Come on. Sitting on my knees. Yeah. Sitting on my knees. He is on my knees. Sing it. Sitting on my knees. Come on. Sitting on my knees. Yes, he is. Sitting on my knees. Yeah, we're singing hurrah, hurrah. Sing ayo, ayo, hallelujah, glory to my Jesus. Give him glory. Sing hurrah, hurrah. Sing ayo, hallelujah, glory to thee. Hallelujah, you know it's right. You know it's right. Amen. Amen. Kalau soitan wan benong. Yeah, very good. Yeah, ngan lebet ngate. Ngadi ong nom-nom ngabil lebet. Let's go and sing together. Sitting on my knees, sitting on my knees, yeah, sitting on my knees, yeah, you are on the my knees, hey, sitting on my knees, sitting on my knees. Louder, come on, come on, come on, come on, louder. Come on, let's go, faster, singing together, singing, sitting on my knees. Sitting on my knees, sitting on my knees, sitting on my knees, hey, sitting on my knees, sitting on my knees, sitting on my knees, under my knee, under my knee, under my knee. You are under my sitting on my knees, sitting on my knees, sitting on my knees, sitting on my singing hurrah, hurrah. Sing ayo, hallelujah, glory to. Sing it, hurrah, hurrah. Sing ayo, ayo, hallelujah, glory to thee. Come on, let's sing it, hurrah, hurrah.
and hey yo. Sing hurrah, sing hey yo. Louder, hurrah, hey yo, hurrah, hey yo, hurrah, hey yo, hurrah, hey yo, hurrah, and hey yo. Hallelujah, glory to thee. Come on, bro. Glory to thee. Children. Hey. Hey, go. One more. Hurrah. And ayo. Hallelujah. Glory to thee. One more. Singing hurrah. Ayo. Hallelujah. Glory to thee. Ginagajing na kibajam so trial. Singapore. Hallelujah. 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 You sing hey yo. Hiya. Amen. Hallelujah. Setelah dia mendakas ni, tak kata ni long di kungfu, di jong Jisu, bagi lek persya, yau soitan, tang tang tang. Dia yang dong Jisu, tak kata soitan mu wan lek yang ni lek ni lak kala mengiu. Ni om no. Kamu yang? Hiya. Kamu yang? Hiya. Ini bawa kembali kungfu kan? Hiya. Kamu no. Hiya. Entah. Oh, very good. Saya sian dengan guys. Kita tengok apa si Jisu. Pengen dua dengan apa mentangnya nong Jisu. Nyangu ya me. Milong kisipai jom me. Milong kipasatar jom me. Milong kibakalan. Nyangu ya me. Paslek lagi. Begin ruai. Begin nyerok. Begin mani. Begin sengap ketin jom me. Begin pelaru ya me. Kum kibarapan selek jom me. Kum ki kung fu jom me. Ngin ruang, ngin nyerok, ngin nyelek yu sultan. Ngin long ki nong job. Naman ngide ki berjob. Keteng Jisu ngiduai. Amen. Amen. Hallelujah. Okay. Hurrah! Story time. You try? You try? Tingin aja tapi ke bajam show try Jisu haga diga por. Bau blay. Ulum lang ini saya siempat hapdeng ki kun ki jong utrai kita ki kena ki ba utrai ujuk kot. Yet ya kaba ukwa ban kerku. Ban bukti ban kerku la dafin ken ma hak tiga jong blay u Jisu ula kot ki kena bagi kena ru ki jumare sha u Jisu balai na marba wat ki mek paru ki kwa bi kun jong ki kin le hajan jong Jisu kenang mau Jisu unyo ban bu ayu halo jong ki ban yo ban bu kti halo jong ki kena haki kun ki jong ki na ba haba u Jisu don hang ta don ka Jingkyrkhu. Amen. Amen. Ni ai ngo yo try ha ni ga por ni yo ban ya kendo biang bat pisai sisien leng ba ka ktin ka jong blake ka bala wan ra shafi ka Kidzo ka balong ka ktin ka jong utrai Jisu. Hey baka Bible ko ong bak ka jingtho baro kalong ko bala prasad men sem do blay. Bat haba ka di ka ktin la prasad men sem do blay kalong ka ktin ka ba im. Bat haba ka di ka ktin ka ba im ni sha skore ka. Ni leru kat ka bala tho ha ka di ka ktin. Kalong hi ka jing mentoy nam ta jung i wei pi wei. Kalong ka jing hikai, kalong ka jing mentoy, kalong ka jing sneng. Bat kaya laming siya kita ki jing melien jang ka hok baro. Knang ba ubreu ba ngi iwei pi iwei ki ba nget ha utrai. Ngin syam ya ka jing janai. Ba ngi ai ngo utrai ha ka diga por sa sien pat. Ngi yo ban beteng na ka ktien ka jong ublei. Ada pin ken mau. Kendiat sngi ngilaya keren. Syapang uni usim jong ka Juda. Usim jong ka Juda. Usim jong ka Juda. Kanika hima Juda. But haganika hima Juda hagata ka way ka por. Mo ha ibang ishem ni puli na ka Bible. Testament matamay na ba rim? Naga testament ka ba? Rim. Na ar chronicle kalinong ka ba? Arpaw. Mo lenong ba kanu? Lenong ba? Arpaw.
Hang ni ingin pulih syapang uni usim jangka Juda. Uni usim, ubah kerteng ayu? Kenal? Kerteng uni usim Juda? Usim Jehoshaphat. Usim Jehoshaphat. But kajing mo jang Jehoshaphat kambamut ublay uba Bishar. Ublay bali ayu? Ublay uba Bishar. God who judge. Uba Bishar. Kenal am nga anong saipi kumno hapo kayeng Bisharu hapo court. Judan ki ay? Judan manu? Uban I decision. Ban ong ni nong ku lani unong penyap. Lani bala luti, lani balik ka doon kam ka basnew. Very good. Juang ayu? Juang ayu? Coba I ka final decision. Final decision halo jong no. Haki beri ki bala lek ka doon kam snew ne ba kam sim lale ne. Bila syakem Kibla syakem. Bat hang ta kindan ru huat. Kindan ru ki ay? Kindan ki bania sat pat manu ki dei ki lawyers. Lani ki bagi ong ki advocates, lani ki lawyers. Pat pitip. Uji suru ketika jomlay ko ong hakabakat du mano ban bisharing ni baro? Ya ubre baro, eka partai baro mano ban bishar? Dei blay. Dei namar kata ublay udei way unong bishar. Ublay dei way unong bishar. Uban bishar hok. Badi unong bishar uhak bandai bay unong bishar hok. Ban pentikna ba ubahok unum sya penshitom lani ubalale ka kamsnew unum lat na ka jingsya penshitom utakan uday unong bishar uba hok ti habang ikan mau syapang o Jehoshaphat uni usim Juda kan mau ladon kini ki sim ki bayashun ki bala wan ban yale ban yale thma lani bakwa ban job no ikanika Juda Tila don kini kinong shun. Kiti kisim. Ki Amon bat ki Moab. Ki Amon bat ki Moab. Kila kwa ban wan ban penijab kita ki breu. Ban shimti no egane ka hima Judasha lade. Henry fiken ma ngalaya thoifi. Ngalaya pulih na kaktian jong blay. Habau Jehoshaphat uratib boong bau ki wan kini kinong shun. Ban wan ban penijab iki. Ban wan ban ilet thmai iki. O Jehoshaphat ula syap tieng ne uklam syap tieng ne. O Jehoshaphat uklam syap tieng. Hanoi penban ulet ban wat yanu. Jehoshaphat ulet wat yanu habau yo snow baladon kinong syun ban wan ban penyap. Wat yanu. Very good. Usim Jehoshaphat ulet ban wat yanu. Ya blay. Pi namang ngitip. Yangi ban syap tieng de yunu. Tang yanu ngin syap tieng. Dei tang ya blay. Tiaba don yo sngo khubor mo don kinong shun bakwa ban wan ban penyap lane ban wan ban ya shawl lane ban ya bom lane ban ya let ma lane ban wan ban pun snew yangi. How to ngin syap tieng no kita kinong shun? Kita ki brio ki ba snew? Henry ngile ban wat inu hakum kata kapor? Ya blay. Kumbao Jehoshaphat ula le. Wadi ublay ban ula ong iki breu jong uru baro kilet ban lem no ban charging it ban up ya ka jing yarap na ublay but menship tayo ngila yo ikanika jing hikai na kanika jing batay jong Jehoshaphat ba kilaya don haka jing charging it but kiba up kmi haka jing yarap ka jong ublay kamut ban duai habangi shepting habaki don kiba ngi sngogi kubor kiba snew ngi haban lem no Ngihaban, lem no. Ngihaban, duai hak mak jong blay na marngitip. Kumbaga ketika jong blay ru ko ang hakisam ka jingarap jongi kawan eh. Ka jingarap jongi kawan bay na blay. But day na markata ngihaban ay wat ka jingarap na blay. But kabaar pat mentang ni ban puli syapang o Jehoshaphat ba kabaar pat ka engi yo ban ma de ka jing hikai ani ka jing sneng ka jing mentoy na kanika jingja ka belajar baru sim Jehoshaphat hadiana ladon pat balawan batai pada Jehoshaphat ban ong Jehoshaphat mem dan kam ban syap tieng kini ki Amon na ki Moab kidum laban le ruem ma kidum laban wan ban penyap ani ban pensnew kidum laru ban job balai namar manu benan hakaliang jongi kiba penlongi ben long kinong job
Very good. Tada Jisu ublay udan rengkat bat ngi, udan hakaliang jongi, da lele ru ngin rem, henre ngin job bet. Amen? Ngin rem ngin job bet. Klam da don kamban ya le mar kaliang ngin job bet. Sngap ha o Jehoshaphat hadin bola yo sngo kani ka khubor ban wat chep tieng na mar ka thma kam dei ka jong me, henre ka dei jong blay. Kathma di jong nu? Di mangi ban yale thma? Di mangi ban keren sniu keliang? Di mangi ban le ban ya shok keliang? Yeah. Henry, kakti jong blay ka wan ho Jehoshaphat ban Jehoshaphat, memdan kam ban kuslai, memdan kam ban syap tieng, namar ka jingele kam dei ka jong me. Henry ka dei ka jong blay. But kum ta o Jehoshaphat ula kamen, ula yo jingkermen namar ka ni kaktien. But pitip, next part ule ayu o Jehoshaphat. Kenmau baning kong, hapor bo Jehoshaphat layo ka khubor, badan ki Moab ki Amon, banwan banilet thma, uang kumnoy ki brio, kilet ban, sya jingiet. Mo bandan ha ka jing duai. Handai menta pat ula yo biang ka diga ka khubor, banong, ublay unyele na ka benta, jong me. Menta bo Jehoshaphat vitip ule amno, ukot biang saisien, ulum biang kita ki patba ki jong saisien ulum biang kita ki brio ki jong pada uang kumno mentapat uang yaro yau blay. Uang kumno yaro yau blay. Kamu mentapat upai kini ki brio ban ruai. Kanong ngot pijuan siya ka jeseng. Bat pi hakata ka jeseng hakata ka jing syakri ni don bet nisdang bet dakai. Nisdang bet dakai daka jing ruai. Barabor bet hapok ka jing syakri nisdang bet dakai daka jing ruai. But hang ni ngisem hakaba arsin ru haba o Jehoshaphat ula yo biang kani ka khubor ban wat shep ting ka thma kam dei ka jong me handai ka dei ka jong try blay. But dei ma bansa yale ka dei ka thma. Te hang tau ni Jehoshaphat pan ula biang sai sen kini ki pat ba baro ki jong ban ruai yaro blay. Ban ruai yaro blay. Namar pite balay. Ka jing isnei ka jong blay, ka long ka bayay ne, bat ka bam jukut. Jing isnei jong blay ka long kumno, ka ba yay ne, bat ka bam jukut. Kamur habang isngaw tuang idan ha ka jing isnei ka jong blay ublay umday bo isnei tang mentas ngi. Lanitang menta. Handai uni isnei bay hadu lanu, hadu shibet, hadu la syai, la shngi, hadu la shim tayaw, hadu la shim banay, la shim snem. Kamut kayay ne bat kamju good. Mo, amen. Ngis ngotonan na ba ublay ulong ba ublay uba isin ay yangi. Haba pi isin ay yano pi ko ban le bahana ban le sniu ne ki. Haba ong bet ni so sin ay handai tay ngile amno ngile ban yarap iki ne ngile ban kenjat ne ki. Barabor ya bangi ong ngis sin ay ni ko be ban le ka ay ya ka ba amen. Te modder la da ublay. Ka jing isnei ka jong ka long halor jing em jongi Ublay unle be ya ka babhane ka basneo ne. Unle be barabore ka ka ba ha ka jing em ka jongi. Bat menta pat ngin pet ya ka bor jong ka jing ruai. Ka bor jong ka ka bor jong ka jing ruai. Pitip kam dei tang bangi shuwan ha ka jing syakri. Ngidon jeseng bangi shu ruai, ngi shu tem. But kinong ruai ki juru don ruke ki nong tem dan ru ki nong tem barobor ki dan be ka jing tem ba ka jing ruai ka dei ka benta jong ka jing syakri ya blay mo ka dei ka jing syakri ya blay te ka nungot pi kwa ban syakri ya blay leng ba ka jing tem ba ka jing ruai pi kwa ban tem nam tau try pi kwa ban ruai nam tau try but hang ni du Jehoshaphat haba uong kilet lom lang ki pat ba baro bakin yo ban ruai sha utrai na marka jis nei jong u kan ne bamju good hang ta haba ki ruai kanungun pis ngau tu haba fi ruai haba fi tem lani teng teng tang no ba shu ngap ru mo la se film dei bar ruai ma pi lem nem dei ba tem ma pi heni tam ma fi shi ngau ru ikiti jing ruai jing ruai mani ma ki praise and worship jus ngap Juruai pastor bantay, torfer, sama no? Pios ngaw, Sophie. Manu beruai.
Sama nữa. Miss Piba. Ma fios ngau batem. Kiba buon haba tang ban fios ngau ru ba kia ruai kia tem ka dono jong pi ka kemen ne. Ngau kemen pi ngau don ne had presence ka jong ublay. Ngau pi ngau thu so long shivering ru teng so long shivering balay na marba ba fi shepting na ba fi ngau thu ka presence jong ublay ne. Na marba fi ngau thu ka ta ka jinkta ka jong ublay. The mudder lada hakata ka jingtem bat hakata ka jingruai dan ka jingta haka met jong pi kata dan ka jingta haka jingmo jing perkat jong pi lane wat haka mensim ka jong pi te kata ka jingtem bat kata ka jingruai ka badai ka jingyaro bat ka jing mane shau blai kat nu ka don bor ka don you ka don ya ka bor din mar kata haba ong don ka bor ke kata ka bor bor mo niyo? Power. Kabor di kay? Power. Lani kata ka? Strength. Hakting kasing dan tang ka kentian mo boong ka? Bor. Anday? Dan sa kiway pagi kentian bas ngau tu kum kita ki day? Kata ka jingklan. Very good. Amot baklan haba utaw briu baklan. Kum nung ite ba utaw briu klan? Namar ula ban? Namar ngi ka? Bor. Cuba kadungon hai yang jong PM cuba pidan. Dan tu klong te dan jingtam. Lah ni klong jam. Jam bottle. Kwa banta. Hanrei ka scam balat. Mla ban plate. Pilih nu. Pilih air nu ban plate. Pilih air klung. Bat ngilej ban air nu kiba klan ne batlot ne ban plate. Kabangis ngau tu kini lada kiba heru kiba de haban long kum nu. Ba? Klan baklan mengis ngau tu ini ti klan ini dan bor kamot ilabe ban penplit mo bat hang tangis ngau tu kom boong irimi daf ba klan badan bor ke bumuk balong ayu ba klan kum juru kamot fis ngau tu haba pirwai sha utrai haba pitem sha utrai kadan ke ka jing klan ru hapi mo pinyo ay kata ka bor kumway kumu Samson haka Bible la batai ubriu ba klan bor do de manu Samson, Samson. Hande ba kam klan ban Samson ru dei manu? Dei manu? Pite pilaban ong dei manga. Manu? Ong manga. Ong manga. Miss Rose. Manga am dei tang manga hande ma pi. Iwe pi baro pilong kam klan ban ya Samson ru. Pite baleng ilong kam klan ban Samson ru. Bo blue ai kabor ni ban be. Very good. Ka Bible ko ong la ai boring i ban lem no ban yorot. Bat ban be no ru. Ya no. Ya kita ki mensimbaman. Mo kamot kita ki jongan ka pertai. Diken mau kawai. Kawai ke bentakum no ngila ban long ki baklan. Ba ki badan bor kadai kat bangi dang dan bat try namar baklan bor tamdu na lor ki baro na lor jong no ru dei bet blay bat hang ni hakajing batai sapang Jehoshaphat bin Shem habaki pat baro kia lumlang hakaway pat ka step bau Jehoshaphat ulahi ong ye kini wang la shai dang step pinlet bat pinya lumlang ban ruai ban yaro ya try pinum lay ru handai tang ban de tang ban shu ruai bat yaro ya try bat hang ta kita pat kita ki nong shun jong Jehoshaphat ta ki Amon bat kita ki Moab ki pat habaki yo ngoi kata ka jing tem kata ka jing sawa ka jing ruai ki kendet kensan bat hang ta kala don ka jing ya kul mara padeng kita ki brio baro hapadeng kita ki nong shun bat pitep ka ja ke ba phala ha ka nega por ha ka jing yero ba ka jing mane ngi laban ong ha ka por you ha ka por praise and worship ngi laban ong ba kini ki brio baro ki laya lumlang ba kini ki nong shun pitep ki moa ba ki Amon kila jayu kila yaplut jayu kini ki nong shun kila yaplut kumnu try ki yap Jehoshaphat uang kile bat penyap iki Jehoshaphat uang kile ban penyap penban uang kumno iki pat ba jongu uang tang ban shu yaro tang ban shu ruai mudur pi mudur hang ni kini ki nong Juda kia ruai kia ruai hanrei hang tie pat kini ki nong shun kila
jayu iki kila yap. Kumno ki yap. Ngolungo nai. Kumno tang ba shuruai te ki yap no. Pite balai ki yap. Nama haba ki sngo itu ko jing sawa te jing ruai jong kini ki nong juda. Kini ki nong shun hak shulong re ki shuyak he shu shim ta ki white lam ki jong ki ba kira pan yap ya. Uwe. Kiliam no. Kira long confused. But kim sngo thao shu ke kata ka jing sawa. Bat kila pen yap ya. Uwe. Berkat pihang ni uniu Jehoshaphat. Uklam shum dan kam banoi ki pat ba jong ra ki wat lam ra kita ki wat ki jong pi ban let ban pen yap i kita ki nong shun. Handai pen banu wong. Ya lum lang bat ruai. Bat ya ro ya blai. Bat kan mau ka khtim balawan hau Jehoshaphat ko ong ka thma ka dei jong no. Jong brio na jong blai. Dei jong blai. Te manu ban le kata ka thma brio na blai. Le hi blai. Te hang ni ru ka kamram pat ka jong ubrio dei ban le am no. Ban ra wai lam. Ban le am no. Ko ma Jehoshaphat ula hukum tang ban shu. Ya ro ba ya blai. Namar habangi ya ro yu blai am. Bat irwai te ngirwai ngi ong try melong bakrau bor. Try melong ubaklan. Try melong ublay basan syar halor baro. Jingpang kamla ban yang kemat jong mi. Ka jingkyrkhu, jingduk. Ka jing saila. Ka jing jaitu. Ka jing biet tasneng. Kamla ban yang. Bat kita ki baro am kilong kiba remno. Bat ublay uliam no uyale ya kita ki nong shun ki jongi. Kumba ulay le ha ko pojong Jehoshaphat. Ba kini ginong shun am ublay dan kamru ban pa. Ngo Jehoshaphat klam shim dan kam ban pa kini ki pat ba ki jong lani ki shipai ki jong kita ki nong ya pat ya pom ban le ban penyap iki. Handai ublay ula wanra ka jingkulmar ha padang kini ginong shun hi ban para maki hi kila yap no ki penyap ye uwe. Bat hadin kata am ka Chronicle arpau ka batai haduk kanus ngi fitem. Kili ki nong Juda, kilat ban lum ya kata ka spa. Hadu lais ngi. Hadu kanus ngi? Lais ngi. Nama nam hagu tu kupor, habadan kanu ka thma. Kini ki patba ki jura be ya ka spa ka jongki. Kinra ka siar lani ka jan, ka barem lani ki rupa, lani ki tiar, ki barem. But hang ni namar kini nong shun kilai penyap you way. Dan beriu shu. Klam sa way ru klam sa layap lo baro plan. Henry kilai no shadin pat ya ka spa ka jongki siar ki rupa ki jan. Mau kita ki mau ki ba koridor, precious stones. Ki gems. But kiliam no kini nong Juda pat da ka basok kilet ban lum kita ki spa baro jong kita ki nong shun. Hadu kanus ngi? Hadu lais ngi kiria lum. Modor kamut shibon kia lum. Ndap te tang hapo shi kenta. Teng dapi pun ko yeng. Simpo hadu lais ngi. Shibo ong sar kamera jong pi. Simpo hadu lais ngi. Stang malajab bol apalat klem pun ko kamera la kanus nem shoot harai. Hap shoot ba. Hendrei hang ni kini ki kun ki jong kini ki pat ba jong Juda kilek ban lum hadu lais ngi kata ka spa ka jongki bar hadin kata ki saya one pai biang sya kata ka hima ka jongki sya ka snong ka jongki bar hang taru sa si sen kilek ban ruai biang pat ya blai utrai jongki bar kani gadi ka jihikai ka bangi yo na ka jing batai sya pang uni usim Jehoshaphat usim jongka Juda hei batang namar ka jing Sha jing it, namar ka jing duai, namar ka kamtam lengba ka jing ruai, jong ka jing yaro. Ublay, ula ya ka jing job, halor jong, sim Jehoshaphat batki breu ki jong Kin mau ha ka GM ka jong ru, nishem, kibon bah ki jing ja, kaba, pen shep tieng yengi, kaba, let's say pen kenyu mensiem yengi, lani ban penduk mensiem yengi, Mo yos ngau gi khubor nang ni na syate. Kan mam Jehoshaphat yos ngau khubor. Yos ngau khubor ka bapan syap ting yu ban ong ba ki dar ginong shun ban wan ban yale emi handai Jehoshaphat klam shimla syap ting. Pan ban ulek ban wa di no. Ulek ban wa de ka khmat jong no.
jong blay. But hang tau blay pa pa de breu jong hapdeng kini ki judahi ban ong what shep ting Jehoshaphat. Thama kam dei ka jong mi han dei ka jong blay but blay hi un saya le nam ta jong mi. Hagi sam la ong habanga shep ting ngan shania hame. Habanga shep ting ngan shania ha me. Tungin ong ikan iga ketien. Mo ngin ong dan sa sien. Habanga shep ting ngan shania ha u Jisu. Habanga shep ting ngan shania ha u Jisu. Na marfin kin mau kanu jingjah ka jim ka jongi lada kawan rajing shep ting lani ka jing arta tien pis ngolong kenyu pis ngolong nervous kumbai ong tio mo shivering. Hanrei hakum kata kapor ngin shania bet tangnya blay. Mo ngin shania yo blay na marbau de blay barwan ra ya ka jing job haka jing em ka jongi. Kan mau em ka jing hikai ba ngakan mau ka wei kapor adon la tho hadien jo ko ka kali. Ba tho Jesus never fails. Aju yo ngol aju yo kum kita ki jing tho. Aju tho Jesus never fails. Ngakan mau bala ju kata ka jing tho ngai piru le se na preng jom pipila ju kata ong Jesus never fails. But don ru mo bala ong lakli te yi tai we khna lakli ong mo ayu ba tho hang te hadien jong te ka kali ba ita ikhna i ong kumno vite bi ong katai ka mod u Jisu ju fail u kiu class bai manus nam. Namar ki bun sin hi katu kantin fail ngi ju shem hai hakapor bale shem report card nei boleh shem result jukli pass ne fail but ita ikna i murder baik la tho ang to Jesus never fails marayu i murder i ong ba o Jisu ru ujule school hendai ju fail but ita ikna pad am ka jing snow tho jong i ong kumno hadian kata i ong Jisu ju fail re te ka mot la da ngaru ngade nong but yung Jisu ngaru ngam dei ban ngam dei ban fail. Man la kapor ngan long bed. Ayo. Ngan pass. Kan mau hajing em jongi em barobor ngi haban long ki ba pass. Mo ngin pass bed haka jing em. Da mdei kabakran tang syapang ki school lani ban sakut mo ban fail haki class kam kerantang syapang kata. Henry kakran ru haka jing em bangin pass bed. Nginum fail. Ban feel ka mo de yo kam dai atang basa class handai ka mot nginum rem ka ngayu nginum rem ka jing mo jong kani ka kantin ka dai ka ai o Jisu ju rem andai o Jisu barobor uju job very good tela da o Jisu dai unong job te kita ki basanya ha u bar ki nget ha u ki buat dia u ki balik ka ting ka jong uru kin le kin long ki ai kin long bai kin nong job tingi ai ngo yo tra ha kani ka por ya kani ka ktien bo tra ula hi kai ngi ba kum nu ngin long ki ba job man la ka por ba ka jing job ha ka gm ka jongi ka wan tang lada ngin nang ban wa di ublei kum ba o Jehoshaphat ula awat lemba ki pat ba ki jong u ki let ya ka ban khmi ya ka jing isnai ka jong ublei but kila nang ru ekaban yaro yo blay ban ruai ya u blay na marki kitep baka jing snake ka jong utrai ka yaine shabam ju good tela da ka jing snake ka jong blay ka yaine shabam ju good kan ma ha ka jing ka jong ngin shem be ya ka jing bha ne ka jing snail ngin shem be ya ka jing bha ka jong blay ha ka jing em ka jongi tingin le ha ka diga por ban aingo yo try ya ka ni ka khtin ba utrai un penon kam yang ngiru iwei pe iwei ban long kita ki nong ruai sia u try menengal klipi kanungun kwa ban long kita ki nong ruai bi nong tem yo try kanungun aku ban long nong itu lupa kwa ru ban long nong yo su lupa u blai penon kam ru ki nong yo su lupa moda yo nong yo su lupa prophet hak ting kasili lo ong la nong ya thu lupa mot ban ya thu ayu ban ya thu hadien ne ha shwa ne kamot ban ya thu lupa ma shwa ban jala ya thu lupa ngi baro ru ngi la ban long kita ki nong ya thu lupa mo remida kwa ban long nong ya thu lupa ba remida fin long nong ya thu lupa shisha pin ya thu lupa bai but unong ya thu lupa uju ya thu bai
Pai uni uno yo thu lupa bon yo thu lupa ya Jehoshaphat, uang kum no, uang worship tiang ne, uang medai ban tiang. Uang worship tiang. But uni uan ban yo thu lupa ban ong. Ublay unya le nam tajong ini ngi ban le hi dala dia ne. Mano ban le nam tajong ni? Ublay. Uklam ong ubreu hi dala dia le. Mo. Bat kani ka ktien ka mod ayu ba. Ublay aya ka jingjob ne ka jing penrem ne. Ka jingjob. Kata de ka ktien jong ka jingethu lupa. Ke bangiyethu lupa bangan long bet ba job. Ban long bet ba ba. Kata ka de ka jingethu lupa ba ublay ai hangi iwe pe iwe. Okay? Tingli ban ai ngo you try ka ni ka por ka ni ka ktien baka jikai utry unai kerkhui ngi iwe pe iwe. Unai penlong ye piru kumju kita ki nong ye ro ki jong blay na marha ka jing ye ro ya ublay ngi don ka jing job ngin long bai ki bro ki ban pas halaka ski haga gm ka jongi badalai leiru nginong feel la kadai haka nugu benta jong ka jing la dangi nang ban shania ya blay but bandan haka ta ka jingi senai ka jong blay. So everyone, let us join our hands. Piru haka ni ka por Pinias na okti lambat ngi, banyak duai ketika jing duai, bau try, un penon kami ngi iway pi iway, but un kerkui ngi leng baka ketien ke jong. So close your eyes everyone, ngi ban duai lang, ngin ong lang haka nika por, try Jisu. Ngi wana kemat jong me, ban ai ngo ya me, ya ka ketien jing hikai, mamela ai hangi, try, kumbala tho, hagi sam, habanga shepting ngan shania hame try ngatep habangan nang ban shania hame haki benta baro jangka jingem jonga langadon hangnu ngatep pat medon rengkat bat nga meyale ru yakitma jonga. But I try, melong ublay, ba crowbor, melong ublay, uba bishar hok, but ngatem, ka jing job, kumba, mela job, me iPad, hangaru kumjo, try nga duai, hakaniga por, kumba mela le, hakapor u Jehoshaphat. Ban job no, ya kita kinong shun, lengba ki jing ruai, ki bayaro ya me, try nga duai, me pendon kam, ya ngaru kumjo, bangaru ngan job, ya kitma, lengba jong me, habangan nang, ban yaro ya me, ban penkraw ya me, halakas ngi. Haki jing ruai, lanegi jing tem. Try to kerkuru, yang ibaro, haka niga por. Ngi duai, me ai hangi, yaga jingi senai jong me. Penlong yangi, ki kena, ki basman, ban puli, yaga ketien jong me. Bangin yo, yaga taka jingnet, bat ka jing shania. Hame, try Jisu, ngiduai ru, ladadon, manu, hapdeng ka jingpang, ngiduai, bat ngipen bena, melong ublay, u Jehovah Rafa, ublay ka jingpen kia, kumta, mepen kia, ya kita kimet, kibapang, bakin yo, ya ka jing kia, kabajanai, kinlong kibaklan, kibashadru, halagas ngi duai, bat Jingkyrkhu no, iway piway baro, kibashim benta, haganiga jing shakri, lahang ne, la kibapetru, hakartengu Jisu, amen. Ingat haganiga por, utray lo Jingkyrkhu pi leng bakaniga ketien,
Bat ngi yai kentui pi pidang yai long shisha ki ba smart ban pulik tingga jong ublay. Bat kum ta pina yai sanru haka jingtep ya ublay. Bat ngi sngongo ya kini ki kena baru ki ba juwan haka ni ga jingshakri jong ka Kidzo ki ba kloy ban wan man la katayo ban shakri ya ublay. Kum tangi kwa ban kentui piru baru ki ba pe yengi lada piru pi kwa ban shembantalem bat ngi haka ni ga Kidzo pila ban wan hang ni hanong tumai nong krem ngi doni ga jeseng ka jingshakri haki pedeng gini gi kena jong ka Kidzo haman la ka sngi sa jan haka por arbaje try na ya kurkhui pi badang ai pi ya kata ka jingstart ka jingshampang ka ba ya lam ya pi hakata ka jingroi ba ka jingtep ya u blay u try Jisu Christ nang ni baro ngini ong no bye Verse for this week. Jingkyrkhu has